Kajimbam la ka sarkar ban penkiu tulab bat ban penskam purai kino hikai ki bodon hak Meghalaya SSA School Association MSSSA kalapen long ka association ban lum da ka jelang pai ba hamadan student jayau hak arterik risau arjar pusau ka association kalapen pau badawa bahapo arbnai ka sarkar ka de ban lei halo ki te ki mat jingdawa lem kumta kan sim de ki wei sinjam batinge ka association hak jelam ba Aristotle Rambai kumu president ka kanthop ya ka school managing committee ki nong hikai bat ki sponsor body kaladep ban pha dorkha se Vijay Kumar Mantri IAS commissioner and secretary katna puli puti haki khndiat sngi baladep bat bandawa ki te ki mat habakren sigilap tai kubor uba Aristotle uloong ban padeng ki artli ki mat jingdawa ki balapan sngo ha ka te ki jelang ka association kalarai ban pha jingtho se mentirang ba ka chalao konrat ki sangma banwan ra shwai ka pulsi thungkam purai kino hikai SSA kani ka Meghalaya SSA School Association mo kadai ka association ka bala form hakapor bangi seng ya kani ngi seng bat school managing committee ngi seng bat ki nong hikai bat ki sponsoring body te hadin katu kalaya ka jingya limpi te kumba kalong mentahi kam ka issue ka bana kalian jungi ka Meghalaya SSA School Association central body ngi shim kadai ka priority hi ya menta ka ka jingdawa ira ka ba konsan ha kadai ban scam ya ka service jong kinong hikai SSA ka bamud ba ya ki issue jong ki school ngi shim kung kanuk sangan IAP mo ya kani ka jingbom yo ya ki school grant gitu bipor ki jingbom yo biang por ka tur ngila shim nang ta ka jingbom wan biang por kani ka grants ka uniform grant ka tur ngila shim nang ta bat ki ki issue ki baya dai bat ka welfare jong ka school mo kaniro nakaliang jong ka Meghalaya SSA School Association ngila shim te ka message kolong very clear bangin IHP ba kani ka Meghalaya SSA School Association ngiseng ngi shor ya ka daka jing ya hunlang jong ki school managing committee ki sponsoring body kunju ti no guys ka jing kendo lang jong menta ka singi dani kani ka general meeting ka ba ngi na kaliang jong ka Meghalaya SSA School Association ni lakot kalong hadin ba nakaliang jong state project director Bisa por badai director jong ka school education and literacy government of Meghalaya isar Swapnil Tembe hakash potrik jong 9 September arjar apusau batkum juro hadin ka jing kendo jongi ya commissioner secretary jong ka tinat puli puti Dr. Vijay Kumar Mantri haka khandai tik jong 9 September arjar apusau akabana kaliang jongki kila pentip shangi kabana kaliang jong ka sarkar na kini ki artli ki mat jing dawa jongi kata ka enhancement bat ka merging lene ka shifting lene ban absorb yengi hapo education department kila pentip shangi ba kumba kalomenta nakaliang jong ka state government lani ka education department kala shim ya ka sinjam ban penkre shai ya ka cabinet memorandum haka bay day bat kumno ban wanra ya ka policy ban absorb yengi kinong hikai SSA na po society shapo education department di haka bay day bat baka enhancement kila dep krenchai hangi ka tu kijingi kendu jungi bayam mentahi ka sarkar ka ichwa ya ka enhancement bat kan ya chakmat ban penkre ya kani ka cabinet memorandum nakabenta ban absorb yangi hapo education department but susu kini thu hangi ba kani ka benta ka long menta ada final stage te halor kani hadin mangile kendo yaki ngila khod ya ka GEC ha ka poetry jong 9 September jong mentau snem bat ngile yakut ha ka GEC bangin khod ya kani ka jinglang ba jong baro kino hikai SSA khnang bangin penseu haki ya kani ka jing penseu jong ka government bat ngin yo ban shim ya karai ka ba khado bat kumba pilio ihi kumba ka long menda kasni da ka wei ka sur hadin mangila de penshai na dong shedong ka jing ya lenti jongi bat ka government na do na do usnem arajar kat khandai terter bat hadin ka to ka jing yaki jongi usnem arjar ko ar terter ngini kendo bat ka government ba ka long ka jing do jong ka ngi bat ka government kala de kumba ka arpo kila de kumba arpo art liki meetings gila de kendo bat ka government te hadin kani ka jing penshai jongi baro pa kini jing ya lenti jongi da ka wei ka sur unanimously ngila shim ya karai ba nginjit ya kan ka merging lani shifting lani ban absorb ya ka service jongi hapo education department lani in short ngila banong ka regularization lani ka security of service nakini ki artli ngamdong ngila ajit ya kan ka security of service lani ka regularization ka ba arpat ka rai ka bangila shim ba da ka wei ka sur ngila shim ya karai ba ngin ipor ya ka sarkar arbnai ka ba anlong effective na do kasni bagin legbo ya ka jingtho
Bakan pendep yakini ki jingpen kre yakani ka cabinet memorandum na po education department bat bakan pha syaka government na banta banyo yakani menjur. Kabalai pat bangila shim yakarai ba habdeng hapo jong ini arbnai. Ngi nakaliang jong ka association nakaliang jong ka Meghalaya SSE School Association Central Body ngin salai kendo ya baro khar ngut kini ki cabinet minister including honorable chief minister Isar Konrad K Sangma haga bangin penseu ya kani ka rai ka bangila shim mendakasngi bat magin kerpa dia ki bakin wanra ya kani ka policy ban penskem ya ka service jongi hashwa jong ka 31st March 2026 kumba ka government of India kala aya ka chiti baro ki state ba kan aya ka financial support tat hado ka 31st March 2026 makarai jong kim takasni kade badi lanu kan libo kan jong thak ya aya ngin persang la kumno ban pendep ya kani ka kam mentakasni hi bangin yo ban leibo la shai tingin seperti ya pila dangila ban pendep mentakasni pila shai hing sa leibo ya kani ka jingtho ka bai de bat karai ka bangila shim mentakasni tibat lada ka sorkar kamla ban purlong hapo ini ipor nakaliang jongi ngin penbana ya ka jingeki kaba nakaliang jong kinong sinong hi jong kari India kimpadio i ya ka jingeki kaba ka nakaliang jongi kaba ngila penkre menta hakabai dei bat kani kamat ban penskem dani menta ka security of service jongi namar balai bangi chim ya kani karai namar la abiang kat kitu jingeki ki bangi ne ki menchwa ki indefinite sit-in demonstration ki rally lani kumta teter ting ong ba ngila shim ya karai meni bangin ompat penbana ya kani ka senjam ngin sa lepat adin jong kani ka apnai da kawai ka sur ngila shim ya karai na kini ki artli ki mat jingdawa ki badang sa teng jongi kata ka enhancement salary ni ban penkiu ya kutulop jongi bat ka ba ar ka dai ka security of service ani ka regularization da kawai ka sur na kini ki ar ngila jit menta ka sngi ba ngila shim ba ka sorkar ka dai ban penurlong ya kani ka security of service jongi Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya